Parlok, kani kadai kajing pentip sepi ki parlok barok ki baju sengau tenat ban po sila ki jong kidur. Ha ki WhatsApp lani ki Instagram ki Facebook. Ki balong tangkum kiran san ban pen i sila ki jong ki parlok. Yala ki dur la jong. Henry mentangawan ra sepi. Ya kani kajing Yakob. Da ka online photo contest. Kaba pila ban pen i ki dur la jong. Sya ki parlok ki jong pi. Kaba om daya pertan. Na kaba piju upload ya ki dur la jong haki FB. Ani haki status bat ban share haki WhatsApp kumju. Henry hang ni kalong kum kajing pen berngi artat na ka banta jong pi. Bat ban pen itu atat ya lade saki parlok jong pi. Da ka ba pi sim banta hagani ke online photo contest. Kani ke online photo contest kan om kta ai ya ka por ka jong pi. Ba pinsen ya ki dur jong pi. Namar pila ban sen haganu kanu ka por ka ba pilai. Kabalong tangkum kajing lekai, rei pila ban yo pat ya price. Kumbala kedeu haneng. Ada pilong kinong job kibuan sekman. Dia kani ke online photo contest. Bala penyai da ka win el nong like YouTube channel. Bat on tab ru ha kani ke ju ka channel. Dia menta tu ngap ya kijing don kam. Pila ban sen chipotili kidur jong pi. Kidur kidai ban long ru ki bakliar. Rengkat ke kerteng ka jaj bat ka jakasa ru kumju. Ya kinong simenta lapdiang ru ya baro. Ya ki kena samla bat kita men ru kumju. On pediang lang bat cenrang bat kentai. Nginom pediang syu. Ya ki balak kampau bah. Ha ki social media. Kumki aktor aktris. Ngin sa upload ru ya ki dur ki jong pi. Nadu ke arp santerik benai mi arajar arpulai. Bat ki bakwa ru ban simenta ha kani ke online photo contest. Pila ban chusen bet ya ki dur jong pi ha kini ki nombar ki bela ai harum. Ya ki jingtip batikena pila ban pun ane ban chu message ru kumju. Nah kabenta ya ki dur ki ba pinsen. Ladon na preng jong pi. Ki banang ban edit ya ki dur ki jong pi. Pila ban edit la jong ru. Henry kam dai pat ban palat na ka arminit. Lada kitu ki parlok ki bom nang ban edit. Pila ban sen bai tang kedor ngin sapen edit hi manginang ne. Bat ya katarik ba pinsen khaddu ya kidur jong pi kadai haka santarik benai Julai arajar arpulai. Bat on penyekun tang sirau ha kani kajing Yakob. Bat ya kinong job ki banwan sakmat on sim jingkeng. Na kajing bun pai ki viewers ki badai kinong pai ya kidur jong pi. Te na kaliang jong ka win el nong like YouTube channel. Ka pencelur ya pi ki parlok baro. Ba pinya sim benta ha kani kajing Yakob. Bat ngai kublai ru ya pi iwei pi iwei. Ki ban sai sim benta. Bat kinong pek ru kumju, kublai si bun, kublai si hajar ngu.